Let your glory fill this house. Let your praises fill my mouth. Let each vessel offer unto you sacrifice of praise. You alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. Pindahangi kapurang, 신도정이 지냐로 금지나고 이긴길 샤미 지냐 지냐로 Ai kublai fi haka kerteng utrajung i Jesus Christ. Benta kesngi ini kami ya gawai ke benta na ke ketian ke jong kublai. Kata gadai ke jing ai ngo ka pensange ke khlam. Haki stayau artayau ke bamensua ngilai kren. Kumno ba ke jing yam ke jong ukon lang berat hari Egypt. Kaya dai ke khlam. But uwairo na kikun Israel uklamiyam apo ari Egypt. Katno khamtam menta ke jingyam ke jong Jesus Christ. Ukhon lang berat jong ublay pula panyada. Ya kini ke khlam. Kepada na keri jongi menta. Sakawairo ngilai keren ba. Kesam ke bakandai kuwai gede ke ba don kambha ke por jong. Ke khlam ba ke por jong kenem snew. Namangi kumno ba ublay ula ay gini kasam ka bakandai kuway ha ubriw jong ublay Moses. Ha kapor jong kinem snew at ha kapor jong kiklam. Ba ngingait ladangi puli gini ka ketien ka jong ublay manla ka sngi. Kamtam ya kasam ka bakandai kuway. Ublay unya daingi na gini ka klam ka badan hari jongi. Menta ka sngi pat ngini apet na ka ketien ka jong ublay. Ke ai ke ban pensa nge ya ke khlam kat kum na ke ketien ke jong blai ngio i bagi don bun sien ha ke ketien ke jong blai ki khlam ki balaja rai man la ke por blai u pensa nge ya ki khlam ban ngakwa ban ong ye firo agene ke por bala da blai pensa nge igene ke khlam ke baja ri junge namdan manu bala ban pensa nge Handrai shiken tien lada ublay kren kani ka khlam kan sa nge bat kanam don chio te manda ke sngi ni apet syapang kumno bagai jing ai ngo ha ke tien jong ublay ka pen sa nge ya ka khlam dangi pulen na ka tien ublay ngio i na ka kitab Exodus kalanang ba lai pau ka dekot ka bakat way
utrai ukuran kumni yo Moses. Utrai ula kren ho Moses ula haba menyau ya kita kibadai ban nyau nagi kun Israel. Tikin saai uwei baro na ke benta laga mansiem ya ka kuna ha utrai. Haba menyau kenya ki ba kanomlong ke jinyap them ha pedeng jengki haba menyau ya ki. Ublay yo Moses bagi kun Israel. Ki haban ai ka kuna uwei haban ai ka kuna sa utrai. Baru Moses haban nyau yaki. Kenang bagi laban ai ka kuna sa utrai. Kenang bagan numdon ka nugono ka jingyap klam hapadeng jungki. Nagada-gada makwa banong yufi ka kenja jing siyo ka kenja ka jing kenya ka kenja kuna ka bagi ai khmat jung ublay. Kapalaj yang na klam. Ki kon Israel lagi ni gapor. Ki haban ai ka shiten shekel. Kum ka kuna khmat jong blai. Khnang baga numdan ka nu ka khlam. Baga ne ga dai ha ka testament ka barim. Ladangin pechu shu ngi ba ha ka kitab jong ki jingken baga ja hoi ka khlam. Kani ka khlam ga baja ha ni ka kitab jong ki jingken ka Bible ge tu ini. Lada pin pule na ki jingken ka lanong ga bakhat riau ka dekat ka ba sapu sal ko tiu trai ula kren ho Moses uda tu khilit no na pedeng neu pai lang ngan pen jot no ye ki shi sendon tie ki lahap dem khmat jong trai bat ka Bible ka bo Moses ula hau Aaron tu shim ya ka pliang tu thep ya ka ding na ka duan ha po jongka tu buru e ga jing iubi thang halo jongka ba tu khilit kloi ha pedeng mutau pai lang panlong ga jing peniasuk na ga mendai jongki namar ke jing bitar ga lami no na utrai ka khlam ru kala sedang ken sakane ko pat ka khlam mengiyo ha pedeng jongki Israel begini ki Israel kile khnyum yo Moses kile khnyum yo utrai ula yo Moses buun ken ria na pedeng jongki bo belai un penjot na iki kon Israel. Hendrai kum hagini ka por ka Bible ge atu ini kila ya bu ke jing eu bi thang kloi ban penlong ke jing asuk na ke banda jengki. Namar ke jing bi tan jong utrai kala mi no ka khlamro kala sedang ke. Baru Aaron ula shim kumbala hukum Moses. Ula pet apedeng utau pai lang tiak mi ka khlam kala sedang hapedeng kita ki brio. Ula ai ke jing eu wi thang ula penlong ke jing peniasuk na ke mentang utau pai lam. Tiu la yang hapedeng ki bayap bat ki baim. Bat kata ke khlam la pensange. Ti kita ki balayap no na ke jing yap them kalong khat saw aja. Hnyau spa. Na mar kita ki balayap no ha ke jing ale ke jong bukora. Hang ni i ke ni ke khlam no la pensange daga ni ke jing ai no haka rukom jong ke jing iu bitang. Bakum no kini ki kon Israel ki layak nyum yo blay yo Moses. Haka jing alamu ni ukora. Ukora baga yeng jung ki layak no. But anda kini ke khlam kala sedang. Hang ni kini ki beriu jong blay Moses baru Aaron. Kila ai kini ke jing iu bi kum ke jing kenya khmat jong blay ban peniasuk. Kila yang ha pedang kiba im bat kiba yap on ga Bible. Bat la pensange aga ta khlam. Han rai kiba la yap kilong khat saw aja. Nyau spa amat. Naga ta gadang ma kwa banong ifi ke jing ai ngo ka pensange ya ki khlam. Kadang sa gawe ke jing jan ga Bible da pin pe ga Bible. Ngi i ga don gawe ka khlam ka bajur bahar ka balaja ha po ri Israel ha por jong muslim David. Kani pat gade ga por muslim David unyau ki Israel. Hoi ban nyau ki Israel ban ai ka kuna khmat jong utrai ku Moses hukum gade ga badan kam. Hamre imat u David da ke jing sarong unyau ki Israel ha gade ga por. Maka hima Israel kala he u David ula jok thma.
kani ka klan pen sngo bahaya utrai kalong ka dau jogi nok shun bat ka klam kelas dang bansar ya dari Israel hari ini kuar lada pin pulih na ke kitab Paab yang Samuel kalenong ka baat pusau la ya tu ini kumni kumta utrai ula pha ka jingya klam ha Israel nadu kata ka step hadu kata ka puar balabu bat kilayap upat ba nadu dan hadu Bershiba nyau pau hajar kirang ba nyau pau hajar kilayap kibrio bo ri Israel da klam ti bo tau angel ula kener ke ti Jerusalem ban pencot eka utrai ula kala ke bamot chapangani gejing pen sneo bat ula ong ya utau angel uba pencot ya upat ba kenno katu tu sange no la ke ti utau angel ubadon hajan ke kentem aruna punong jebos utrai ula keren ya utau angel bat ke khlam kalas angin bat ke Bible ke tu ingi kita ke por ukap ulawan shu David kita ke sengi ulong khilet kio te keduan hau trai kita ke kentem u aruna unong jebos bat u David ulalet ulakio kat kum ke ketien jong ukap bat ke hukum jong utrai u aruna ti hakmi ulayu ius iem bat kishakri kiwan kio shu u aruna ulamino ulademwan hakmat jong usiem waruna ulong namar bele usiem kenra jonga uwan chelo shakri u David ulong ya gaban thiet ya ka kentem jome ya gaban te ya ka duan jong utrai ba an pensange no ya upat ba nagane ka khlam ne nagane ka jingyap thiam waruna gede ka por ong yo David tu un shimus em kenra jonga un aingo katbo ibet hakmi kini ki masi hakmi kini ki dieng jong ki jing aingo tham kitiar syok ba kitiar masida banong ki dingyam ya gini baro u aruna ula ai haus iem ba u aruna ula ong haus iem tu tra u blay jeme un pediang sngo bahaya me us iem ula ong hau aruna em hanrai ngan thiet hi kenya ka nami daga dor lemni nganom aingo hau trai u blay jonga de ke jing aingo thang ga bang siyo ai kumtau David ula thiet e ka kentem ba de masi da san phau shekel rupa bat u David ula te ka duan hanta hau trai bat ula aingo ke jing aingo thang ba ke jing aingo peniasuk kumta utrai ula yasuk bat kari bala pensange e ke jing yap them ha po ri Israel kene ke jing kenya ke jong David ke bu a san phau shekel u da thiet nong ni u brio aruna ka Bible ke thu engi ba kani ke jing kenya aingo jungo kala peniasuk bat utrai ula yasuk bat kari la pensange no ya kata ke jing yap them ha po ri Israel pi ke jing kenya ke jing aingo akhmat jong blai ka pensange e ka khlam ngaru nganget e gini ke por bakala dai ke por ini bangin ai ki jing kenya jong ke jing aingo so blai let's see ki kun jong utrai ba ki brio jong blai ki babuan ngilai duai kari ba ke jat ben rio kala duai hanre endai tang ke jing duai ke bala ban pensange e ka khlam ke jing aingo kan pensange e ka khlam ken mau menchua ki brio ha bagi aingo ki aingo de ki masida ki ai de ki jing kenya de ki jing yêu ki ba yêu bi hanrai menta ki jing aingo jungi kam de shu de ki jing kenya mau trai jungi Jesus Christ ula yap halor ke ding fna la kenya u shisin kenya na ka benda jungi baro baru de ki jing kenya ka ba biang tam ge jong blai ba de mu bala yap na ga benda jungi ba ke jing kenya jungi menta kam de shu ki belang ki lang so mo ne da ganu nu ke jing u bi ke jing kenya jungi menta ga dei da ke jing aingo da ke jing ro ba da ke jing mani ya ke gerten jong tra na ga ta ga dang ma kwa hagni ga por ban ong ha pedeng jung phi ba ban kren khnang e gani la da ngi ni snau thu ba ong tang ke jing duai kan pen sange ya ga khlam hanre ke jing aingo ki jing ruai jungi ke jing mani jungi ke jing ro jungi
La de ki kiu kum ka jing kenya shakmat jong blai dei hanta bu trai unia suk bat ka ri bat ka khlam kan sange si senda la de pin pek na ga ktien jong blai ngini i barobor ba ki brio ki batuai ha ga bible mdei ta ma ki duai handre ki aingo la de pin pek no Daniel de brio batuai ba ga bible ka Bible gaya thu ingi bu Daniel ha ka por bu yos ngeu bu siem ola lep soi ka kot jing tho bala da unu brio duai unu siem ne unu no blai like no na siem hi de ban bread u ha ka krem jung ki sing Daniel ka Bible gaya thu ingi u khlem chep tien kumbu ju le ola let ula duai hakmat jong blai laisien chisngi kumu ju duai menchua lada pin puli na ke kitab Daniel galano ka bahndrio ka Bible ge thu ingi gan kot ke bashikau ti habo Daniel ula tip bala soi ga ta kot jing thoa ula le cheya ki jing hangiet jong u gila ple rang hang hakapulit jong u spang Jerusalem ula dam la ki khoseu laisien chisngi ula duai ba ula ai ngu hakmat u blai jungu kumba ule menchua u Daniel u brio jo ke jing duai ba u brio ba blai u snap e ke jing duai jungu u Daniel u duai u khlam tieng e ka hukum jong usia ban bread u shakrem jong ki sing u blai le jubab e ke jing duai jungu ki sing ki khlam bam satia u Daniel nama udai brio ubanang banwa di khmat jong blai baru baduai handai la pipet ya ka Bible ge thu engi mdai tamu duai ula dam la ki khosio lai sin chi sngi ula duai ba ula ai ngo ha khmat jong blai kumbo le menchua nganget scam ka jing ai ngo ka dei ka ba pendap ya ka ai ka bangi duai naga daga daw nganget kala dei ka por engi bangin ai ngo pa yo blai kalau dia ke por ini bangin pendap ega ri jungi dege jing ero bage jing aingo mnei tangki jing duai nama ge jing aingo kan pensange ege ne ke klau la da pin pai she ga Bible ro apostol Paul ong ini ki gentian habu kren she ki Filipi ong ini ki gentian na ka shiti jong Paul ki Filipi kalau nang ga basau ke dekat ke basau u Paul ong to pinia kemen no hau trai hala ke sngi nga ong pat to ya kemen ai be ke jingya sha jong pi kan pa ki brio baro utrai ulaja wat kuslai ha ke baro handrai ha ke baro da ke jing duai ka jing ka pat lambat ke jing aingo to pin pentip e ke jing pan jong pi sha ublai tie kata ke jing suk ublai ke ba palat e ke jing champang baro kan ri jai jai e ka do not jong pi pada ke jing mot jong fi ha Christ Jesus upol ang haba pi duai amdei tang man si duai handrai lamba ke jing karpa lamba ke jing aingo ngin pentip e ke jing pan jong ini sho ble ke jing duai klam ke jing aingo kambiang kumangan ban sei sien le se baro pilai duai handrai tongin aingo kala dei ka por ngi ngin penkiu ya ke jing kenya jong ke jing aingo ha khamat jong blai kan pensange sisha ke ni ke klau kan nom ja satia ke besnia ke yen jong fi ka khlam kan nom rung ha yen jong fi lada pi aingo yu tra lada ke jing ro ba ke jing mane kin kiu na ke yen jong fi kan mau ke jing yap kan nom rung ha yen jong fi lada ke jing aingo ka kiu kum ga jing yau pi na ga yeng jong pi kan mau ki bah yeng sem jong pi kin yo alike na ne ga khlam la da ga ri ga dap da ga jing ai ngo u blai nya sup bat ka ri ba ga ne ga khlam kan du si sen dan na ga ri ga jong e na ga ta ga dang ka ba nong fi ga jing ai ngo kan pen sa nge e ga khlam tong in pek so try jing yu Jesus Christ ro ha ga por ga ba duai ga Bible ga thu nge da pi puli naga shiti jungki Hebrew ga lanong ga basan ga Bible ga thu ngi kumne u Jisu ha ga por ga bo dang don hang ni ha perthe ga Bible ga thu ngi da pi pule na ga de khat ga ba nyo
ubah kasngi jong ka do jong u habo aingo ye ke jing duai be ke jing kerpa lamba ke jing ka ang ki ba khrau ba ki umma hau tau bala ban pelat no ye u na ke jing ya bat habala yo sneu ye u na mar ke jing tiang riu belai jong u Bible ge tu jisur na duai ke Bible ge tu ini habu kerpa lambat ke jing aingo kerpa bagi jing ka ang ba khrau de ki umma hakmat utau bala ban pelat no ye u na ke jing ya uji suruh akapor ke bau duai u aingo naga taga daw makwa ban ong bagi jing aingo ka de ba don kam tam ki ni sini lada ngin keli ke ke ba don kam tam ye ngi ki kristan mangin le gi ne gi sini haba kini ki ki la ja hari jungi haba ke jing ya kala tur hari jungi khot kuman ban sesisian dan na pedeng jengfi pilaya duai dan na pedeng jengfi pilaya sya jingen dan na pedeng jengfi pilale shibuan ki hanrei ke bangi dai ngin le menta ke dai to ngin ai ke jing kenya jong ke jing ai ngo ka sacrifice of praise pitip ka sacrifice ke dai ke ke bangi ngim sngo kwa le si bangin ai ngo hanrei ni ai ngo ye ka ngim sngo bang bangin ai ngo le si ke ni ke por ngis sngo tenak ngin ya syep tian ngis sngo tenak ngin ya knyum ni ngis sngo tenak ngin le kanu manu ka kam hanrei kani ke ke por ini bangin ai ngo yo tra lada baro ngin ai ngo lada ngin sei ki jing ai ngo juni ngin ruang ngin ya ro ngin ya mani yo tra ngin ya pen krau yo ki jing ai ngo kum ki jing kenya ba im lada ki kiu na ki yen ki sem jungi kum hangine ke por kan penyasuk kan wan lam ne ki jing khia kan pen sange ya ka khlam ba utrai sa shisien onon jingo ya ka ri ke jungi tinga nge de kene ke por ke ba biang ngi bangin sedang ba ngin ken tieu ya ke jing ai ngo jungi sa utrai to blem kur khui fi kene ke por kangan duai na ngam da jong fi kene ke por hot nya tip dan na pedeng jong fi dan na pedeng ke jing shet tiang dan na pedeng jong fi la leng a la pisa kat ni tayo ngila ya shong hayen dan na pedeng jong fi la se kene ke por pi dan na pedeng ke jing pam jing sitam yo dan ru la se pi dan na pedeng ke jing duna ke bang ke di ken mau wat ha pedeng kini ki baro la da pinan pinai ngo e utrai ke ba bahagian ja ke jing em jong fi ngan pen kut da ke ba ong kum ni wat ha pedeng bagi Israel ki yap nyau po hajar habo David ulet chagatu ke kentem bat ulet bat aingo ha khmat jong ublai uthiet igitu ki dien ki masida sanpau shekel rupa baga Bible ge thu engi baga tu ke kentem jong tu onan ne ke kentem jong tu brio baga temu aruna ke dei ke ju ke jaga bala tei ke temple ke jong Solomon hadiah bat ke tu ke jaga ke batei ke temple ke jong Solomon ke dei ke jaga ke bayang ke ding fna ke jong utrai jeng Jesus Christ bat nangi ke mi ke jing pen im ya ke pertai wat langi ke kendu ki ke jing im ke jengi ladangi nangin ango yo utrai ki ba bha kin mi nang ni na ke jing ai ngo ke jengi to blem kur khui fi ki ne ke por ngin ya duai trai ngawan na khmat jame ke ne ke por ha ke kerteng ke jong jisu ban duai kerpang go trai na ke benta ki khun jame ke ne ke snge don na pedeng jengi ko trai ke ne ke por le se min na ke jing lang a ke jing pisa don na pedeng jengi ki badan na pedeng ke jing tiang dan ki badan pedeng ke jing pang ha pedeng ke jing duk ke jing kerdoa maduai kakti jome kan kemer ko try
But men penkia men pelan. Men ya dayangi na gini ke klam ke tuai. Ngaduai kandan ke men siam jeng ke jing aingo. Ke men siam jeng ke jing ya ro. Mengilak ngin kentiawe ke jing ya ro syame ke tuai. Bagani ke klam kan sa nge ke tuai. Bangadangin ko tuai nang ne. Ndai tama men siu ya dayangi. Ndai nang ne kan mi ke ke ba kraw. Nilak ngin syakri kam bahaya me ke tuai. Nilak ngin i ke jing bahaya ke jang me sashi sien ke tuai. Mangada aingo eme me osnyaw ini ke jing duai jengi. Namai gini baru ngi pa na ke kerteng jong Jisu na tuai. Amen.